Ikong chairperson iba peniat yang ka jinga seng hakan ka por. Kinong kit kam ka jinga seng kan thai riboy shatai presbytery. Ki pastor kita men besan ki khot ki delegates ki long kmi ki long kpa ki paralok samla bat kini ki hep ki barit kat ki biadon hakan ka por. Haka basdang nga ai khublei pi baro. Kam tam hakan ka jing rakhe ka jing dap arpusan snem jong ka presbytery ka jong pi haka kerteng ka bathyang bat ka bakordor tam jong utrai bolunong pen em jongi u Jesu Christ ngadap ka jing sngo kmen ka bakrau ban yo en ka benta ban ya don rengkat bat pi kum ka presbytery haka ne ka jing rakhe ka arpusan snem ka jong pi bat nadu menshim snem haka jing pen bai en ka program ngala khmi lenti ya ka ne ka sngi bat ka jing duai ka jonga ka long baling ba kani ka jing ya selok na kakatin ka jong ublay ling ba ka jing shim bentalang ka jongi ha ka jing mane yo o ngin ma chi sha ye ki jing kar khu ki bakin jaman sim ikong chairperson ilo ong yang bangan pen itu ila dia di ha ka bas dang kwa ban itu ipi ba ngalapas ya ka BD ya ka MTH bat minta ngalong ka counselor haka Synod Higher Secondary School bat kumju ro haka balang Presbyterian Mauro haka bangangadon ngadei ikurim jo pastor lendan sim bat ngidan armut ki kun kantai iba he arpuai snem bat iba ar khat nyau snem tega jing trai ke jongi kalong ka ba khia bat ngi karpat ba pin kan mau le mengi ke jing duai ke jong pi banginang yo kamet ka bakoi ka bakhia nginang la ban ai ka jing shakri ki jongi yo blame te hakane ka poru ngawan ringkat bat ki paralok samla nakabalang presbyterian na mauro but hoat hadian ka ka program ro ngi haban be so ka way ka program na marha ka maulai presbytery ngiru ngidon ka jinga seng presbytery bat ki paralok samla ke hab manai irwai shato bat ngakwa ban oru khendiat ba kane ka jing rakhe ka jong phi ya ka jing dap arpusan snem jong ka riboy shatai presbytery ka bada ipo ipieng shisha nadu ka jing panbet nadu ka jing ruai ka jing shimbenta jong ki long kme ha ki tu ki lightly ki choir ro ka panrahem shisha ya ka mensim ka jongi ki bedon rengkat bat ngaduai ru bo blai unang ai bor ya phi kum ka presbytery hi baro ka way unang pansat bori pi ki kentai gelong keme haki jinga seng kentai ba pinang la ban IT shu yala dia met bat mensim bat ublay unang yalam pi haki snemro ki banang wan ka subject ka balabo bangin kren hagan ka por kalong lada pan ngap jar ka jingyarap kan wan na way ya ka bala pensyong nong rim na ka kitab Esther kalenong ka basaw bat ka dukhot kabakhat saw tishwabi niya chaprang ngine pandem hagajing dway ublay ubuk pa jingi ubahabneng ni aingu eme ko kenrat kan mar kan ka sngi ka bamala ai hengi ha ka ba kum ka balang ha ka ba kum ka district ka presbytery kan ko try kan rat jong kan ka riboy shatai presbytery ki yo ban rakhe ka jingdap arpusan snem ka jong ki try ngi dwai ba menang dorang kat bat ki men the ki jingker khu ki jong mem beginang yo bor kan ko try ban yalap ya ka gospel ka jong mem bat beginang long ka sakhi kin ko try hagane ka perthai try ngi dwai ru hagane ka por kin ko kunrat haswa bengin phai she ka khtien ka jamem ngi karpar ba mamehi kin ko try man yeng hasanda changi kin ko try ba ke ei ka bengin yo sngo hagane ka khlip mat kan long shisha ka khubor ka bawan na mehi ko pa nga dwai ru na ka benta kane ka presbytery kin ko try kan rat ai bengin mat shisha ka bor ka jamem ngin mat shisha ka jing mai ka jong mensim ujong mem bakat bakum ka de subject kan ko try kaban kran kaban pen kendit thia engi bangin nom chu kli ki kti ka jongi bangin nom chu ngap jar kan ko try hele bakum ki khon ki jong mem kum ka balang hi kan ko try kana ngin yeng bangin wan ra ya ka jingkala ha ka balang ka jongi ha ka imlang ka sa lang ka jongi bat ha ka ri bat ka judge ban riu ka jongi try ya rap bat ai bor yengi bat ngi IT ni ka por baro hakik sangti belai ki jong mem lamar ka kerteng ki jong Jisu ngi dwai bat ngi panro amen
Hakani ka dukhat Mordecai Ukren yakini kiktien ha ka Esther. Bat kini kiktien ki bangila ban Shem na ka kitab Esther. Kalenong ka basaw bat ka dukhat ka bakhat saw. Namar lada pa pan sngap no jar ha ka ni kapor. Te ka jing yarap bat ka jing panlaj kan mi yaki Jew na ka way pat ka jaka. Hendray pa bat ka yeng ukpa jang pa pin jot no. Bat ay batip lese palawan syakata kahima kenang na kabenta kabakum kani kapor na kani ka jingkren niu i balapen ka ya kani ka subject lada pans ngap jar ka jingyarap kanwan naway wat la kini ki kentien kilong ki bela rimba nadu ki por jang kahima Persya kumba arajar sanspa snem minshwa penban kini kikitin kidang yai keren yengi hadu kini gisngi kiba mentang baladangi pait ya kani ka subject lada pans ngap jar ka jingyarap kan wan na wero kalong ka subject ka balong practical lani ka bala ban pentray kam bat ban penlong kam yaka namar kani ka subject ka donru ka nuksa jong ka jing penlong kam ha kani ka thai samla ka Esther kikentien kiba Mordecai Ukren lada pa pan sngap no jar ha kani kapor kilakta ya ka dok no jong ka Esther bat makapat kala penki ya ka hima Persya barok kaway ban pelat im ya ki Jew kumno bakane ka ja kumno bakaway ka kentai brio ka taro na ka judgment rio Jew kala ban penkala jingmut kat yo patsya jong kahima Persya. Ladang ipay siya ka kitab Esther, ngi i baka jingat ho kana kalong siya pang kaway kakantay Jew, kabakerteng kahadasa, kabasyong kabasa ha kanong ba Shushan. Kikimi kikapa jong ka kilayap, bat kalalong ka konswet. Bat kumta lari la sumarya ka, la penhe pensanya ka, da ubakha ujong ka Mordecai. Bat ngiyu i bo Mordecai ulang ubreu ubakit kli, bat ubakit kiabha. Omtang ba upenhe pensan ya ka kon jong ukini jong o. Henry ulaya lam ya karo, hadu baka dapoy siya ka kerdan jong ka jinglong mahaday, jong uni usim Ahasuerus. Kajingkali kalong kumno kala banlong baka Jew nakajat benrio ko bala sya job bakan kiw syadu kekerdan jong kaying sim syadu kaying pakidulan jong kahima Persya kajing itu khana ko ong syusyuru ba uni upat sya Ahasuerus uladon lepa kaway kemahaday sywa ka Esther henry haki jingja kabanginam ya keran hakan kapor ulah kentaj no ya kani ka way ka mahaday ka bakarteng ka pasti bat kumta ulah day ban wad da ka way pat ka mahaday ka ban senran yo ka ban syongsa ka ban syong hasenda jong o bat ban pen ipo iping ya ka ying sim ka jong o kani ka mahaday ka ban salong ka day ban long omtang ka babhabrio hakadur ka dar ka jong ka henry ka day ban donro ka jingnang ka jing stad kaman bat ka jing khiyat ho ka ban yahap bat ka kerdan mahaday bat kumta uni usim Ahasuerus ula penlong ya ka jing ya ko pen idur gi thai samla kumbang yetip pat ba menta day hangni baka jing bhabriu bat ka jinglong be itanat jong ka hadasa kalapau perthai bat uni usim Ahasuerus ula jit ya ka bakanlong ka mahaday bat ulah kela ya ka kerteng ke jongka na ka hadasa sya ka kerteng Persya ka Esther bat ka jingmut jongka ka kerteng kalong uklur tapi la ban muddur ya ka jing bhabriu ya ka man ka bakani ka thai samla ka kit ha ka longren yang ka jongka shipor ki ai baro ki yat bet ki yat renti ka Esther kum kata ka mahaday kala man pensuk pen kemen yo Ahasuerus bat kala ru ban penyaday bat kinong Persya
U Mordekai u Shim ya la ka jong ka benta ka jong Bat u yo ban palaj im ya u patsha na ka jing thmu basniu jong kinong shun. Henry hapadeng jong kita ki e don uwei u riu krau u bakerteng u haman u balong u nong ya selok lani u advisor u bangitip hakini ki sngi ki bamenta jong u patsha Ahasuerus. Uni u haman pat ulong u briu u basniu u bapun da ka jing sniu ka donut ka jong Bat u shun yap ya u Mordekai namar ba u kiu haka kerdan ka jong tangkat ta u Haman u tumuru ban penhar kaput ya ka jaj ban riu jiu barok kawai. Ban pen urlong ya kata u Haman ulashna ya ka ding pasi ban sedin ya u Mordekai ban ulalait ban penshoy ya u patsha ban penjari ya ka an ban penyaplut ya ki jiu ki badon hagane ka shnong. Hakum kane ka khem khat u Mordekai un pai shino ulet ban kerpat bat ban wat jing yarap naga Esther bat Ukran ya kitu kiktin ki basak kan mau hadu ki gisngi ki pamenta batip lese palawan sya kata kahima kenang na kabenta kabakum kane kapor namar ladap hapan sengap no jar ha kane kapor te ka jing yarap bat ka jing pelat kan mi ya ki jiu nakawai pat ka jaka Henry pa bat ka ying ukpa jang pa pin jot not bat nakani ka dukhat kain la yo ya ka subject jong kani ka jinga seng ha kani ka por ngakwa bangin perkhat langko ki para bangit baro bat khamtam yangi ki para kan thai ki bilang ki dukhat jong ka jinga seng kan thai hapo kani ka presbytery kamlong ka basuk bangin pen pau ya ka jing it ya ka ri bat ya ka jaj ban riu habangidon haka kerdan ngan ong biang sa shisin kam long ka basuk bangin penpau ya ka jing ri ka jing jaj ban riu ka jangi habangidon haka kerdan ladang ipet cha ka Esther lada ka yasha ya ki jiu bat ka yele persha yusim ya upat syaro kadon ka jing ma ya ka jing im ka jangka haka no ka por kala ban dono ya kata ka khet ka jangka ya ka pansngiat ka jongka bat wat ya ka jing im ka jongkaro henry lada ka sngap jar hapo haladi lada ka syukun ha ka mensim ka jongkaro ki jiu kin syapen yap baro bat lese makaro kan syaklap yalade bakadai ka jiu pi namar bahadu kan ka por ke Esther ka buri ya ka jinglong tenrai ka jongka lane ka identity ka jongka nang ni ngiu i ka jinghikai ka bakrau baka don ka dor bangin siu ladang i thmu shisha ban pen bha ban pen kaladur ya ka ri bat ka jai ban riu ka dawa bangin pelaj no ya kata ka jing shong shngan ka jongi lani ka security ka jongi na ka benta ka thong ka bakham krau kadawa bangingin no ya kasuk kasan ka bangimat ka jing im ka jongi bat bangin tur sya ka rai ka raidam kadawaru ya ka jinglen lade ka jongi ladangi thmu shisha bangin penbha ya ka ri bat ka jaj ban riu ka jongi ya ka snong ka thau ka imlang ka sa lang ru bat hagan ka parthai ka jongi menta ngiu i ru bagidon shibon ki jing shibon ki jingele ka jingkeli kalong hatongi kloi mo ban len ya la ka jong ka jing im ka jongi ban pen bhai ya ka im lang ka sa lang ka jongi bengin pen do ya ka jing sniu ka bengiu i hakini ki sngi ki bamenta kalong ka jingkeli ka ba bat ka badawaru bangi ngin yit ya la de hatongi long kloi ne em kum balong ka Esther bengin len ya la de hatongi kloi mo ban siu ya ka dor ka barem bengin pelaj ya kata ka jingshong shngan ka jongi lane ka security ka jongi kata ka jingkeli nga kwa bangin perkhat haladi shimet bangin ya ka jubab ka jongi pai biang sya ka kitab Esther ngiu i bahadin ka jingkren o Mordekai ka Esther kala let shaw patsha bat kala kendo ru yala ka jong ka jing im ka jongka bat ya ka kerdam ka jongka da ka mensim ka baslur kala let syakmat
ban kren ya upat sya bat kala shim dakawai kalat kala khot ya u sya ka jing kawai ringkat ya ta unong ya selok uhaman bat ka jing ya tu khana ka ong bah kata ka jing ya bam ka esta kala le shlur bat kala ya tu lut hangta hakmat kita ki pai ba baro ya ka jing mut sneu ka jong uhaman ban penyap ya ka jaj ben riu jiu baro ka wai kala kran hangta bat kala ya sat hangta na ka benta ka jaj ben riu jiu ka balong ka barit habaya nujor bat ki wai pat ya kata ka jing temu ka jong une uhaman bat anda utau sim upat sya ula yo sngo ya kata ula ki bitar hadu kata bat ula hukum ru bau haman un penmap na ka esta hendak kata ka jing bitar ka jong usim jong ne upat sya ka ketien ka jong ublei ka ya tho bakam lep syo ula dom hadu kata bat ula hukum badai ban pasi si sendonno ya uni ubriu hakata ka jo ka ding pasi ka bau haman ula temu na ka benta Mordekai bat wat la hasaras umla syu ban pendu ban pendam ye teki bak ye teki an ke bamen shwa ki an jang teki met bat ki persha henre uni upat sha ula penmi pat da ka wai ka an ka pathamai ka ba ailat ye ki jiu bakin yada ya la de na ki nong shun kata kalau ka jinge tu khana ke bengiu I ha ka ne ka kitab Esther bat ka ei ka bapla ka long ladap hipule ya ka ne ka kitab phenom yo I ya ka kerteng ka jong ublei ha ne ka kitab heneng yo I pat ya ka jing don ringkat ka jong u ka jing don senda ka jong ublei ha ka history jong ka jaj ben riu jiu barok ka wai ka jing hikai ka bakane ka kitab ka hikai yangi bat ka kran yangi ha ka ne ka por ka long ru hato mangi kum ki kentai ngi penon kam hok ne em ye ki kerdam bapher ka ka ba ngi don kamper la ka long ka barit ne ka bakrau ngi penon kam hok ne em ye ki kerdam ka jongi ban pen ba ye ka imlang ka saklang ka jongi ban pen ba ye ka ri ba ka jaj ban riu ka jongi haka estang yo I ya ka jing ya merlang jong ka jing bah briu ka jing start ka jing bah bat ka jing shlur ka jong ka sautali gini ki jing long ki beng yo I haka estang bat ka ei ka bangi kwa ban yo I haki ni gisngi ki bamenta haki khon ki jongi ki khon samla ki jongi ro bengin yo I ki ne ki jo ki jing long ka jing bah briu ka jing start bat ka jing shlur ka balang ka don kam ye ki samla ki ban yang ki ban pla bat ki ban len ye ka jong ka jing im ka jong ki ban pan bha ye ka im lang ka sa lang ye ka ri bat ka jaj ban riu sakawai ka bengi I pat kalong hadin ka jong ka Esther hadin ka ta ka jing long ka jong ka mano bala besut ye ka ne ka jing long babha ha ka Esther hatungi ju perhat moy kata dai maka balong hi kumta ka ketien ka jong ublei ka ong badai ubakha jong ka Mordekai ken ulari ula sumar ya ka ula penhe pensan ya ka bat uju sneng uju krau uju alam ya ka bahkan long kumbaka long kadai nakabenta ka jong Mordekai hang ni ngiu I ru bakum ki long keme kum ki kentai ki dikhat jaka jingasang kentai ngi don ka kabu ka bakrau ban sandor ya ka imlang ka saklang ka jongi ya ka ri bat ka jaj ben riu ka jongi lingba ki khon ki kti ki jongi ngin sandor ya ki ngin keren ya ki bakir ki don kam ban yeng na ka banta ka imlang ka saklang ka ri bat ka jaj ben riu ka subject jong ka jiasang kentai presbytery ko ong lada nges pis ngap jar lada pan ngap jar ka jingyarap kanwan naway kamot ayo habang iong ka jingyarap kanwan naway pi habang ipay yo ublay jangi ublay ujangi ulang halor baro ha ka ketian parang ki ong ulang sovereign ulang halor baro bat ublay ula de ban penjaya ka ay ha ka jing im ka jangi kat kum ka mon ka bakhot ka jong habo ublay ukhot yangi ujiet yangi bangini asaj na banaka ribat ka jaj ban riu jangi baladangi pen ya ka dolot ka jangi ublay ujiet de ki wai pat kilenti ha ka ba ula ban pen pau ya ka mon ka bakhot ka jong
Habang ipai syok siya kaktiin ki jang ublay, ngi ibo omday tang ka Esther, ka ba ublay ban ujit ya ka, ban yeng, ban keren persya, ya ka jing snil jong katukapor. Ublay penon kam do Elijaro, ha kanong ba Israel. Buun keren persya, ya ka jing snil, buun yeng na bataka hok, bat ka jing sisya. Ublay upenon kamro, ya to ka syakri jong naaman, ka kena rit, ban yalap syapang utaw nong penem syapang ublay. Bat kum juru hau Daniel ubo yu ha katuga jaka namar udon ka jing temu ka babha shalandet ka jong ublay ubo ya ki breu haki jaka ki baper haki kerdam ki baper kenang bo ula ban pendep ya ka jing temu ka jong kum juru nakabenta jongi hakane kapor. Ublay ubo yangi haki kerdam gi baper haki jaka gi baper kenang bangila banya trailang ban ublay bat baka plan ke jing temu ke jong ublay on pendep lingba jongi hande ka jingkeli kalong hatong ikoloy mo ban pendem yala di kumba pendem kane ka thai samla ke Esther ngakwa ban wanra laitali ki mat lingkot ha ka bangila banya trailang ban ublay bat kumba ong kani ka subject banginum sngap jar hakum kani kapor kamat ka baning kong hakano rukom ngila banya trailang kum ki kentai ki khot jang ka jinga sang kentai ka baning kong kamat kalong bangin rat ding kong ya ka kiat bat ya ki drugs barang yu ya ka jingjelai jang ka kiat bat hakini ki sngi ka jingjelai jang ki drugs hapdeng ka jaj ban riu jongi hakat kani ke jing sniu ki bengi i kabala shim ya shibon ki jing im ke ai ka benta ke jongi hatong i kloy ban le ai ban pen bha ya kani ke jing sniu ka em lang ka sa lang ke jongi hatong isu sngap jarne hakum kani ka por ni aingo yu blai ba kum ka jing seng kan thai la kalong hang ne hari boy la kalong ha KJP synod ade ka assembly ru ka jing seng kan thai ka trai rat ba banyale persya ya kani jing sniu ke mengi i hakini ki sngi ki bamenta lingba ki counseling centers ki baper lingba ki seminar lingba ki campaign bat haka jinga sengkan thangi don ka temperance committee kabayale ban ai ka jing syai ki briu ban kren ban ple ki lat kenang bangila ban kren persya ya ka jing sniu jong ka kiat bat ki drugs habang ipait ya jing kany hakini gi sngi ngi i kamtam lele ya ka jing sneo jong une drugs om dai shu tang kita ki bayo pisa ki badi ya drugs hendrai ki bom dan pisa wat hapadan ki khelum ki hapadan ki kena ki samlaru ngi i ya kata ka jing kerni ha ka jing di ya une drugs haki school menta na marnganga tray ya ka ka kam counselor school ka sarkar menta ka tray rat ba lingba ki school bat ki college bangin keren persya ya kani ka kiat baru drugs but you dumahi habaya keren kelum ya kata kum ka balang kum ka district kum ka presbytery ka synod hadu ka assembly ka ai ka benta ka jongi bangin tray bangin pendo ya kani ka jing sniu haga imlang ka salang bat ka ri bat ka judgment rio ka jongi bat ka ktien ka jong ublay ka keren yang iru bangin yang kum ka yang kani ka thai samla Esther lada ngingi sngap jar hakum kani kapor ka jingyarap kanwan naway pat kata kalong kamat ka baningkong kapaar pat kamat kalong ka jing pinshitom ben yaki kristan ka jing pinshitom ben yaki kristan ngi puli hakikot khubor ngi page haki television but haki social media ro ya ka jing pinshitom ben yaki kristan hangne hari India jangi but shaki wair ki benta jong ka partai ka jing pinshitom ben yaki kristan lane ka persecution hatong yuin em ya ka jing serim hapen ka persecution jong kini ki ski ki bamenta but hakato ka por jong ka Esther hakapor ka jong ka Esther ka jing pinshitom ben ka persecution ka long ya ka judgment review ban pendo judge yaki hakini ki sngi ki bamenta ngi ka jing pinshitom ben ka long yaki kristan bat lada long ka balaro ban pendo judge ya ka niam kristan
Kat kum ka jing ken jong ka snam ar hajar ar pulai. Layat ho baladon kum bah ndriu spa prapu nyau teli ki jing ja jong ki jing pensitom tang hang ne hari India jongi. Nang ta menshim snam ar hajar ar pusal kala kiu syakah nyau spa sau pusan teli ki jing ja. Bat ki don shibon kita ki jing mudoi persya ya ki Kristan. Bat ki ong bakeni ki Kristan ki le dakabor ban yalap ya ke gospel ban penkela Kristan. Ban kani ka jing temu kalong balai ban penrit yengi. Ban pendujat ya katakan niam Kristan ka jongi. Henry hang ni ha ka jela megalaya jongi pan ni syong shingan. Kamdon kata ka jing syap tieng bengin syak pensitom ben namar ka jinget ka jongi. Pait ha North India kat no teli ki balang ki syak thang ki syak penjot ki missionary ki pastor ki syak sempat ki syak kem bat ki syak mudoi persya ya ka ei ka bagi klemle alo. Hatokum ki Kristan ngila ale ei dem na ka benta jongi. Nengi syu sengap jar kum tu de. Namar hana yangi hang ne ha ka jela ka jongi kamdon ka nono ka jing e ngile jing ya seng ha ka no ko por ka bangimon. Ngila ban penlong ki jing ya seng pat ba ki jing ya seng yalap ha ka no ka jaka kamdon ka jing e kamdon ka jing perking. Hede nga kwa bangin perkat ya kane. Ha bangi pai shi ka subject jong ka Esther bangin sengap jar hakum kane ka por. Mangiru kum ki Kristan. Ide ban yeng ban duai ban yasad. Nak mataka riba ka jaj ban riu ka jongi. Habang ipait ru syaki ai ki bakan ka sarkar hagi ni gisngi ka persyang banang penduk bor ya ki Kristan. Ngiyok sengau syapang kata ka anti conversion law. Lene ka jing persya banom yalap yano ban penlong Kristan yano. Hagi ni ki educational policy jang ka sarkar ki persyang ban tap hagi textbook jong ki kena. Ya kan ka niam jong ki niam Hindu ban hikai ki syapang katakan niam ka jong ki ba ka jing temu kalong bakan ka ri baro kan long Hindu nang tapat ka jing ban kalaro ha ka constitution kata ka uniform civil code bat kom ta ter ngi i bakine kilong ki rat ki lat ki rukom ban penrit bat ban penduk bor yangi ki Kristan hato kam ladai mo kapor bangin yeng ngin long teli ngin long kawai haka jing duai ka jongi haka jing yasat ka jongi bakan wan ka jing kala hoy hapadeng kini ki jing ki babon rokom ni ayo pat you blame baki don pat ha kani ka kinhon Kristan kom ka NEICC ka don kata ka forum ka Christian forum ha ka don ro kawai kata ka forum of United Forum of Christian Leaders kata ka forum ka seng jong kini ki nong yalam Kristan barok kawai ki bayeng banyalong teli kenang bangin dawai ya ka hok ka jongi ki Kristan. Kidi kilong ki jing persyang ki barit ki bangila ban le bangin yada ya ka jing net ka jongi. Hede ka jing khot yang i ha ka ne ka janmit kalong bakum ka Esther ngin yang ban gi ong lada dai ban yap ngin yap na ka banta u Jisu na ka banta ka gospel. Namar lada ngi sengap jar hakum ka ne ka por ka jing yarap kan wan na way. Bat hangta kan long shisha kajing do jing karmen pat na kabanta kiwai pat kamat kabalai bat kabakat do ki kentai kum ki nong sandur ya ka imlang kasalang ki kentai kum ki nong sandur ya ka imlang kasalang kum mangoong meneh basdang bangi kilong kemi ngidan ka kabu ka bakraw ban sandur ya ka imlang kasalang ya ka ri bat ka jaj ban riu ka jangi lingba ki khon ki kti ki jangi dai ka kemi ka bakhamla ban sandur ya ka perkhat jong ki khon ki kti ki jangi namar ngiyo ki khon nadu bagi dang rit ban ngiyo ban sneng ban karau yangi bat ha bangi ya kran ya ka benta jong ki long kemi ka benta jong ka kemi ha ka ban sandur ya ka imlang ka salang ngakwa bangin perkhat ya ka jing im jong ka hana ka kemi ka beriu belai ka kemi jong ka jing duai haba ka penhe pensan yo khon u jong ka u Samuel bat lingba ka jing duai ka jong ka kalala bantai ya ka emlang ka salang ya ka jaj ban riu Israel lingba ki jing hikai ki babha ka jong ka ha u khon u jong ka u Samuel hatung ilong na em ki hana jong ka juk ka mamenta ko kilong kemi
Ngi hagi sngi ki bangia bun kambaro. Marsan ki na batya haban be ki kam ki ko na kalit school ki samla ga jing tray bat ngi ki yin ki sam karap karyang bat kom ta ter bun sin ngi ur yang ngim don por hadu bangim don por sho tang man pule ka ktin ka jong ublay bat ban duway ro habakalong kum kata ka jinglong kum nongi khmi lenti bengin yo ya ka yin ka sam ka ba sheptin yo ublay hatongi dan por ne am kum kilong kami ban besut haki khon ki jongi ya ka jinghi kai na ka ktin ka jong ublay bengin duway na ka bantagi khon ki jongi ladang pat le kumta nga khot yang ilang hagade ka jamit ko kilong kami kilong kapa bangingin besut haki khon ki jongi ngin sandur haki khon ki jongi kanang bakin he kin san kin long ki shakri ki jong ublay haka gospel kat kum Marcos kalanong ka bakhat way kadukhat ka ba arpusaw ko ong namar kata nga ong hapi baki ay baro kat ki bapipan haba pikir pa tungay bapi pediang ya kita te pensayo hang ni Marcos Ukraine Japan ka bor jong ka jing duway hatong ilong ne em ki brew jong ka jing duway menta gini gisngi bangal along kami nga sngo tho shisha ya ka jing koridor jang ka jing duway habagi khon kila mi na ying kila lech gi jakapuli gi joge ngimtip kile ayu chelandan bon ki kme ki kapa ki bangi kendo lingba ka ka counseling ka jangaro ki yam ki pai do not nam ta ki khon ki jong ki ju ang tong nya duway se nam ta ki khon ki jong ngi ku slai na ka ta ki khon ki jong ngin le kum no kan kam gibre kat no ngila ban dor kat bat ki kat no ngila ban bot din ya ki henre ka way ka bangila ban le ka long shu duway duway ka ktien ka jong oblay ka ong duway klem da pon duway na mataki khon ki jong pi duway na mataka yang ka sem ka jong pi duway na mataka imlang ka salang bingin yo i ya ka jingkala ka banwan hakana ka ri ka jong nang ta shu akasithi upol sa kinong Ephesus kalanong ka bahenrio kadukhat ka bakhat pra habaw aro da ka ba duway hakalakas ni da ka jing duway bat ka jing karpat upol habaw tho sa kinong Ephesus hakata ka jing hikay ka jong o bangi don hakata ka thma ka bakenjamen sim kata ka spiritual warfare ngiyale yaki bor ki bangimla ban yung i diki khmat ka jong ngiyale yata ka thma ka bakenjamen sim baladangi ngim pen kop yala de da kata ka jingdeng ka bakenjamen sim kumbau tho apostol Paul hakalanong ka bahenrio dukhat naru shipau hadukhat pra bangin shim ya kata ka jingdeng ka jingyada bangila banele persya yaki buit thap ki jong usaitan hakini ki jing sni ki bangi ni ki sngi ki bamenta da ka ngin yale persya kadai tang da ka ktin ka jong ublay bat ka jing duway kajing khot yang i hakane ka janmit kalong bengin pendambiang yala de ngin panbor na ublay bangila banya le persya yakini ki som ki bameding ki jong ubaman nang ta shu habangi phai saudong ngi i ki jingkala ki babon hakane ka juk ka jong i menta ka ki bangi i menta kalong ka jing sapriang jong ka social media Omla asyo ban like na ka social media. Kajing pendon kam ya gini ki mobile phones. Nado ki hep ki berit. Kakata lot ya kajing mot kajing pakhat. Kakata ya kajing ngay kajongi. Nang tangi ika kajing kiw kajing start. Kat banang kiw kajing start. Kata kajing syanya haladi. Bangis ngaw bangim don kam syo ya ublay. Namar katangi i baka don kajing peja kabakenjaman sim. Kijing ya seng kijongi ki cheli. Gijia sang po ya ngim smart show ban kiu ka yeng ka jong ublay namar balaya bon kam than namar ka jing kiu jong ka jing start bat ki ong ru ha ki gisngi kata ka jing kala riu perthai ki briu menta ka jing start ka ka technology ka wanang tay na recept ngi bat bun sen kala yalam ya ki jing mot ki jing pakhat ka jongi bangi sngaw bangim don kam show ya ublay ha ka tin parang ki ong ka secularization secular kabamot begin lang riu perthai ngim don kam syo yo ublay namar ngila abyang kom ne kata ka di ka rukom perkhat hakini gisngi ke pamenta kadon sa kaway ka rukom perkhat kaboang bekan diam baro kaylong kumjo kaylong marengkat kata ka di ka rukom hikay hakini gisngi ke pamenta bat bon ni ki kon samla ki jongi kisya ilang bakala hakini ka jing hikay bakano kano kalantir ka biang bait
kaya lambet syaju yo bet ya gajing penim hatungin chu sngap jar habangi i yakini gijing snew yakini gijing hikai gi babakla gi bawan ban telep ya ke em lang kasak lang ke jongi ke ba telep ya ka ri ka jaj ben ri ke jongi in perkhat bha ko ki kme ki pa ko ki para bangai baro ka ei ka benta ke jongi bengin le khnang bengin wan ra pat ya ka jingkala ha kane ka im lang kasak lang ke jongi ha ka balang ke jongi balah bengi pai cakap ketin ke jong belai kalau ia tu lepate bahaki sngi ki bakhaddo kinwan kita kinong hikai ki balam ler kinwan kata ke jinglong ke bagi breu kin perkhat tang ya ladi ban ngi i kala along shisha komta kadon ke jing ima hado kata-kata ha bengi pai ya ke imlang kasak lang ke jongi bar ka khot yang ngi namar kata bengin pendem ya ladi ngin yit ya ke doknot ke jongi bat ngin pan bor no blai bengingin yeng bengin duai bengin yasat kena bakan wan ke jingkala ha kan ke imlang kasak lang ke jongi lan ngi pai syaka shithi ka baar ke jong Timothy kalenong ka balai bat ka dkhot ka basan ngakwa ban puli kini gi dkhot na ka benta jongi ar Timothy kalenong ka balai ka dkhot ki dkhot i wai hadu san ko angkom ni henry to tip ya kane bahaki sngi ki bakhat do kin wan ki por basitom namar ki breu kin long ki ba iet tang ya ladi ki ba iet sbai ki ba kren sarong ki ba le khrau ki ba kren snew ki bam ko ngo ya la ki keme ki kpa ki bam sngongo ki bam khoj ki ba khlem iet ya la ka kinja ki ba khlem mam ki ba kren siar ki bam sitnyo ki ba runar ki bam iet ya ka ba bha kinong dialog ki ba hanga mai ki ba le meng ki ba iet ya ka jing sngo bha kham tam ban ki ba iet yo blai ki ba don ka dor ka jing riu blai henre ki ba len ya ka bor jong ka na ki nero to phai no ka ktien ka jong blai ka kren shai ko ki para banget ka khot engi menta bangi ngin phai shu blai ngin duai ngin shim ya ka nuksa jong ka hana ka breu jong ka jing duai la pi don ha pen gi jing ha gi jing le la da pi ka yen ka sem ka jong pi mat ya ka jing sngo si ka jing pai do not le se ka don ka jing hori horah yang ka sem ki khon ki ba ya ya ka jong ka mon duai kan da pot ban ngin shim na ka nuksa jong ka thai samla ka Esther bangi don ka benta ka bakrang ban pen kala ya ka im lang ka sa lang ka jongi ya ka ri bat ka jai ban rio ka jongi ublai un yarap bon ai boringi lingba ka ne ka jinga salok na ka ktin ka jong o bat bangin long shisha kita kisakhi ka jong o ublai na bata ka buram ka jong o amen.